Ka jingïalap election ha kane ka kynti la lah ban sngewthuh ba kiba bun ki kren halor ka jingdonkam ban jied shisha da ki nongïalam, ym ki nongkhaïi, bad kane sa shisien la ïohsngew ha ka jingïalang jong ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress kaba la pynlong ha Mawkyrwat constituency. Ha katei ka jingïalang paidbah kaba la pynlong da ka Mawkyrwat Block Trinamool Congress la pynlong ha ka shnong Tynnai, bad kaba la wan ban sngap da ki paidbah nongkyrshan kiba na kylleng ki shnong napoh ki thaiñ jong ka Pynnoh Ri War Sepngi. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh u kyrtong ka Trinamool Congress napoh Mawkyrwat constituency u Bah Soundon Strong Kaji, u Vice President jong ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress u Bah Diverlan Lyngdoh, lem bad kiwei kiwei ki nongïalam. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, u General Secretary jong ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress u Dr. Fabian Lyngdoh u la wer ïa ki paidbah nongthep vote jong ka jylla Meghalaya ba kin kyntait noh mardor ïa ki nongkhaïi bad pynmih bijli noh da ki nongïalam ha ka jingjied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha ka election kaban long ha u snem 2023, khnang ba yn lah ban wanrah ïa ka jingkylla hapoh ka jylla. Kine ki minister ba don mynta hapoh state jong ngi, phi i, bapli isynei te. Don uba ong haduh ba la teng teng da kren ruh shu ba kren beiñ. You are no scientist, I am no scientist. Ha? Kumta ruh don bapli ba kren. Te uba ong ba u Alexander ba khraw jong ki Greek u la ïa wan leh thma bad u Tirot Sing hangne ruh don hi uba ong. Te kumno u Conrad um i rem ïa ki hi. Ngi donkam ki nongmihkhmat ha assembly jong ngi kiba u Conrad u hap ban pyndem ïa u mat. Bad wat u Bah Dr. Mukul ruh lada ïa jop um dei ban i beiñ. Lada ngi pynjop da ki rit ki ria kiba shu ong ba kiba shu bhoh work order. Tang na ka daw ba bhoh work order hap pyndem. Hynrei u Bah Saw um dei nongleh business. Um khmih work order na ka sorkar. U MLA uba dang ap work order, uta te um dei u nongmihkhmat, u dei u nongleh business. U shim kabu ban long nongmihkhmat, ban ïoh ka bor ban ai work order ïa la jong. Da kaba sngewsih ngam banse ban kdew, kita ki lok napoh Jaintia ki la ñiom sha Ri Bhoi. Baroh shi ïing shi ïing ban long nongmihkhmat khnang ba ka business jong ki kan ym don jingthut. Ba kane ka surok nangne hangtai ba katta phew kilometer dei ban trei ma ngi, bad ki u ban sign work order dei ma ngi, minister ruh ma ngi, contractor ruh ma ngi, nadong shadong ruh ma ngi. Te ïa ngi ki paidbah paidlang, ai percentage iba shi naya ar naya na kata ka jingïoh kaba da ki spah klur. Ngim donkam shuh ïa kata. Ka jaitbynriew jong ngi kan sa jot shisha shisha. Ngi donkam mynta ban ïeng ki kjat. Ym donkam 20,000, ym donkam 30,000. Ai ïa ki paidbah ka kjat kaba khlaiñ, ban tip hi ban kamai, ban tip hi ban thaw kam, ban don jingmih la jong. Ym donkam ban leit bhoh na kiwei. Mynta kane ki nongïalam jong ngi mynta ki mut ban pynkylla nongbhoh pisa ïa u paidbah paidlang baroh. Tang nongbhoh suda. Shano ka jaitbynriew kan leit. Khraw tang katto katne ngut kita ki riewkhraw ki ban ïaleh benemi tang dei u ïong factory baheh baheh. Uba la pass MBA, uba la pass master degree, un leit ïa bud kum ïa u MLA barim jong ngi u Waitlang Dhar, u bym nang tang ban thoh ruh. Hi, te ngi la bakla. Ngi la bakla. Te balei nga wan hangne don ar tylli ki daw, kawei ka long ba nga don ha ka party TMC, kaba ar ka long ba nga kwah ba u Bah Sawnderstrong Kaji, uba long u leader, u nongïalam ha ka jaitbynriew jong ngi, ban long nongmihkhmat ha ka synshar khadar. To ngin ym ïa jied nongsynshar shuh da ki nongkhaïi. Ngin jied nongsynshar ïa lade da ki nongïalam. Nga la dei uwei uba kam ïa lade ba nga dei u nongïalam. Nga la ju thoh ki jingthoh, nga la ju leit ki seminar bapher bapher, nga ju leit ki workshop bapher bapher, bad ki briew ki donkam ïa nga kylleng kylleng. Hynrei hapoh constituency la jong ki ong ngim donkam ïa u namar ba um don pisa. Hi. Kum ka jaitbynriew te, ade utu u dei nongïalam jong ngi ki ong. U ban ïasaid na bynta ka jaitbynriew. Hynrei kum ba nongmihkhmat politik te um long ba um don pisa. Hi. Kata ka pynjot ïa ngi kein. Haba shem jingeh ha shnong ha thaw, ïa tyngkhuh bad ki sipai, ïa tyngkhuh bad ki bor aïu, o leit wad ïa uta uta, kiba nang ba stad, kiba shemphang. Ynda haba donkam ban ong pat de ïaleh election, oh, um long. Te u Bah Saun ruh uwei uba ngi donkam ha ka jaitbynriew. Ngim donkam tang ha Mawkyrwat ïa u Bah Saun. Ngi donkam ha ka jaitbynriew baroh kawei. La jem rngiew. La jem rngiew. Ki Karbi ki la ibeiñ ïa ngi Khasi. Une u Chief Minister jong ngi u dei u Hanman, u nongbud jong u Chief Minister ka Assam. Jong ka BJP, u Chief Minister ka Assam dei u BJP, bad u contractor jong u Chief Minister ka Assam u dei u contractor heh company ba trei hapoh u Conrad Sangma ïa ka pisa jong ngi hangne. Phi 7 klur, 700 klur tyngka la paw ba ïa ka pisa ba dei namar ka tourism la pynkylla lut tang namar ki surok bad uba trei ïa kata u dei u company na Guwahati. Balei? Namar ba u Conrad u hap ban pyndem ha u Chief Minister jong ka Assam ba u dei BJP. Te kane ka dei ka eh kaba eh ïa ngi. I Bah Renikton ba don burom, MLA ba don burom lei lei te i bapli i leh aïu ha khmat jong kita ki heh. I bapli hap shu yes sir ïa u Conrad. U Conrad pat yes sir ïa u Chief Minister ka Assam. Te ko ki paralok, ngi la ïohi ba kane ka jaitbynriew jong ngi mynta kam don nongïalam shuh. Kane ka dei kaei kaei kaba ha khmat eh ngi dei ban buh. Mynshuwa ngi don ki riew rangbah kiba khraw bha. Bah D.D. Lapang marwei dang sah mynta la tymmen. Ki jong B.B. Lyngdoh, ki jong P.G. Marbaniang, bad kiba bun ki rangbah naduh ka por ïaleh Hill State kiba khraw. Namar ha katu ka por ngi jied ïa ki nongïalam kum ki nongmihkhmat jong ngi. Te naduh kano ka snem ym lah tip shuh ngi la sdang ban jied da ki nongkhaïi. Na Umroi ruh ngi la jied nongkhaïi. Bad naduh kata ka por ter ter haduh kine ki sngi, kaei kaba pynthame ïa ngi ba ngi la jied nongmihkhmat da ki nongleh business ha ka jaka ban jied nongmihkhmat da ki nongïalam, da ki leader. Ngi donkam shisha ïa ki nongïalam ha kane ka ri jong ngi, ym dei shuh ki nongleh business. Shu jia ki jingjia kiba kylla kylla, shu jem rngiew kat shaba phai. Dang shah siat shatei sha Block 1, dang shah shoh sha Block 2, shah shoh sha Langpih, kylleng kylleng, ba la jem rngiew ka jaitbynriew. Ba la jem daw, bym don leader shuh. Ngam ïohi uwei ruh u MLA jong ngi mynta u ban long uta u nongïalam. Ym don uwei ruh. Ki dei ki ñiangkohnguh jong ki lok Garo kiba nang ban jied ïa ki leader. Une u MLA jong ngi nangne ba mynta u long tang u ban pynsngewbha ïa u Conrad katba lah, khnang ba u Conrad un sngewtynnat ban ai lad ïa u ha kino kino ki bynta. Bad ngim lah ban len u dei u nongleh business, u dei u trai jong ka company thang dewïong. Ngi dang ïoh khubor kumno u MLA jong ka Mawkyrwat u dei u trai company thang dewïong, ka coke factory. Ma ngi la pule khubor. Ba pynïaid pat da u dkhar. Ka dei ka benami system. Ka mut ka khaïi ban ai lad ïa u bar jylla, ïa u Marwari. Te kum kata kaei kaei kaba pynjem rngiew ïa ngi.